for Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kahil Farmers Union hakakan reu tarik unaitung arja afun reu kala beteng ban sam ye kubi segipaj ba hadin basdang jing sam segipaj ba nonglet nuan ha IGP point bat aplau jaka State Central Library Shillong kejing sam ye kubi belawan kit adu lai pick up truck kala beteng sasaka snong maulai bala saki kila don kipaj ba gibaskolem ye kinong rep kibla no senyang pisa haka donation box kum kalat kejing yarap ye jing trash tom jong kinong rep namar ke jing herdor kubi hadu artengka sikilu kinong yalam ke union rengkat ke jing senran lang jong ki katu ke ningut kinong rep kilalej ais ngobharu ya kubi segi kun sweat belari basumar ha AW Thomas Girls Home Shillong kabadan jayau lum sentiu सामान अच्छा है 100 अच्छा है चलो लबिया Lai pangnut hagajing im mar bahagajing im jonga nga kamuru temen ngam cusim kum gini kisnam kiwepat kisnam long kiya terter kum tu hoy la da duna makna kador kan konor kum bersan riu nyu pratangka kum ta reha ni snem kalong watang benkit ru nalum don bikit su na kadaw ba kayo kum tre su ban bam tengah sungur akan ngi namar leng ba kini kirang ba kiblawan pelilat lentilem yang i kum kinong rem marbat la perkat meneh ha bemi na jing ohano caka bangin lebu mo te da poing ne kamun hiyo caka ka babiang te na kata kadao kamut ngikum kinong rep hangni kamut ha kani ka por ha bangiwan ngimsim lebu kanu kanu ka thong ban yo pisa sibun henre nakaliang chongiru kum kinong rep ngila ban ong nginais ngubha da ka ba mangi kumpra chaj ben riu la chong bangin yo ban yabam khamtam ki badon ha kani ka slong chongi te kum tan kata kadao
Ngawan nak masih kia. Ni ladu bet ye gani kecing terai jongi ngim semut su ban yo pisa. Henrei tongin pen i kata kecing sulem jongi habang idu orang ka kamut. Habading don babam kamut ngi kloy ban ailem cagi para marcan jongi dan ki para cek meriu jongi ke ban jabam lem yule benta. Balai ban sedu lang ka. Ngis ngau kemensiam ka ba habang ngadu. Ka bamut ki ba peli kan raro don ha teng teng bantian adukan la banong at lai phau. Henrei ngin ai su bahaya kiken. Lada maki ka don kemensiam berkat kemut long tongin sungu i kataro talada phi sungu kan no ko bertaro kemut ngim sungu i namar ngila sungu bladu nong lut na dong sedong. Ngidang i hadu mentah hadu kene ka baladum kene ka sengiro ngidang i ya ki brio baki wan chakmat ya kaban wan shim yo ne kubi ubangi ai ban gi penpau ka jing sngongu ya baro ki badan bentah haka kamtam ki dekat jong ka hil sama union nang tay na po mau kero blok nadu presiden hadu presiden jong ka unit mau persyong bat ki nong ilam ki jongi ni ke sarkil lada amdei ka jing tre shitom jong ki ban khet menem step ban ot yo new kubi ban load ha kini ki pick up nga sngo bakane ka program jongi matakas ngi kanam long ka job nga sngo ban pen pauru ka jing sngongo ya ka jing shimkhia jong EDC jong ka East Kasil district adini ka bangili ya kendo ya imenen ban pan promotion nakabenta banginle ya kane ka program matakas ngi te kumjuru ya i director jong ka art and culture ibala shimkhia hadu kata-kata bat ibadan ya kata kajing sngow nakabenta ban yarap yangi bangila ban pelong ya kani ka program kenang bakani kanlong kombangi race ya ka voice kum kinong rap kim judan political party kinong rap ngim hakani ka sngi aba ngila wanra ya kini ki kubi nalum syakani ka jaka ban sami ki padba kadai kajing treshitom jong kinong ilam jong hil samainian bada kajing ay mensim ba kajing tre shitam jong kinong ilam naka central budi te ndring ay kuble ya baro ki bawan matakas ngi kamtam nadu na kinong ilam na ka KSU nang ta kinong ilam na ki sengi boper ki balawan banya ban sngokia ya kani kajing ka ba kinong rep jungi ki kendo te ngisngo ban ay kuble klum ya ki baro te ngasngo ban ay kuble ru kidon katukani ki officer ki batray hapo ka department jong ka agriculture bakilawan ya kaban keli ban perthau yangi ya kani ka jing ka ba ni kendo te kumta hakabidei bat ka program tagas ni asngo ya kaban penpau ka jing sngongu ya baro ki paiba ki balawan ni ban ya snok tilang kamtam kitulay ki bala ki badan sisay ka mensim ka jing sngo sen ya kinong rep bat ki bala airu ya ki ban penno ita isiting ka ardengka bat kita kerhu kerdo bat keduai ka pirat kenang bakayo kahat kan ya ano nang ne sakmat kador jong kubi kan kiu bat kiwi ki mar rep rukin kiu kenang ba kinong rep kin yo syong suk bat kin yo kia suk te ngasngau nakaliang jong hil sama union ka ai kublei ya baro ki bala trishitam nakabenta kani ka program ka ba mentagasngi
are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.